Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Khynnah Skul jongka Chankylliang Evergreen School Mooshrot, West Jingsniew District. Ha ka arpautrek banai jemang kila penlong ya kajingya rali ha kashnong Mooshrot ban Pynsngewthuh Paidbah shapang ka Jingsniew kibala ban mi na kajingdi Duma. Ha kajingya rali ki Khynnah Skul kilara iki plakat ki badon ki jingtho bat ki khubor ban Pynsngewthuh bat penslori ki brio ban no ya kajingdi Duma. U headmaster jong kate ka school u sanlat ki lingdo u lapan pau ba ya kani ka jingyalang lapan long ban Pynsngewthuh shapang ki jingta ki basniu jong u Duma bat ban yarap iki brio ban Pynsngewthuh ya ka jingma ka ba wanra ya ka kot ka khya bat ka jingbha jingmiat ha ka longyeng longsem ula kentu ya baro ban kiar na u Duma nag benta ka jingim ka bakot bakhya bat ka babha. Naga Skul Chankylliang Evergreen School wa em hapok dan gichnong Mooshrot I da perchang Iaid ki dong gichna wo penyo I Paidbah om to ukhut upen bor yaki henrei uman haki kete gamban go lai lot wo queer wo yai no na gani gicing bam Duma wa kamri yo bi hagani gadur wa uni Duma da om ngawan no da gicing maham henrei pi hi wचिet yanga ya kan bam tem ila lai upen yo Paidbah I cha kidong sa kidong kichnat ki em hapok ka chnong yang I bat kam jo la ye waro do yo ya gani ga dor le ne ya gani ga rally ko yang I wa ni bha wa uni Duma manu kam ka du chok ko penjot ya ga met ka phat yang I ya ga men sim yang I ya ga jimut chipat khat yang I ya ga kot ka khe bat kham tam le ta u ha ka yung ka sem di banta ka yo ka kot te ni ki down I de perchang I penyo Paidbah wa ni benta ki tu da melin udi uni Duma uman pi ki wa husir wa upenduna na udi khnang wa yo I ke jingko jingkya ko pura uman ni ke spa ba yang ke jingko jingkya kham tam nimta ka min step mandawi ka merit yang ke kon ki yang I